Kari kebabun beriu tam hakaperthai kadai ka China nadu usnem khat khandai spa san phau ka jingdon beriu kalong hadu kumba san spa san puar million ngut bara usnem arhajar ar phau hadu kumba khat sau spa khat lai million ngut bat ka jingkiu ka jingdon beriu ha China habdeng kini ki nyau phau snem kalong hadu kumba praspa andru phuai million ngut tang habdeng kini ki nyau phau snem ru ka China ka tam hadu kumbal sanspa laifau million ngut ki breu banyu New York bat ka USA ka badan menta tang laispa laifui million ngut namar ka jingkiu state ha ka jingpun breu ka China house nem khat khandai spa prapau kala pentri kam da ka one child policy ka bamut ba ki breu na China kim dei ban kha khun palat ya iwei khun bat kila buru karai balada kha sispa ngut ki khun kenthai ladai ban kha tang sispa ar hadu sispa nyeungut ki khun sinrang kabamut ki sinrang kintam ar hadu nyeungut naga sispa ban yagi kenthai kila persang ru ban pen duna yagi jingpun breu hakari borok kawai dag ba penun kam dag jing pen hap khun ka jing pen yap khamtam yagi khun kenthai bar kala don kawai ge jingkili yagi sauphungut kilong kemi kibala palat san phosnem kile thu ba kilakha hadu sispa propulai ngut ki sinrang bar sispa nyupsan ngut ki kenthai tang ba hapdeng ki sispa phunrungut ki sinrang ki yapno tang hapo si phosnem bar ki kenthai tang san phulai ngut kumta kila sha penbor par penyapno ya kumba nyau phuprangut ki khun kenthai ki ba im tang ban penyabyang ya ga jing im ki khun sinrang kat kum ka Chinese Gynecology but Obstetrics Annual Report kidon hadu kumba khandai million teli ki jingja penhap khun dan abortion tang hakas nem arhajar khatsau arhajar khatsan bat kumba khalai million teli ki jingja penhap khun dan abortion tang haus nem khat khandai spa khandai pesan kini baro ki jingle jong sarkar China kalalong persya ya ka hok long breu man breu jong kari China baro kawai ban im China hakani ga juk ka bamenta kalong ka basngu trim ha kamtam ban kha bat sumar gi khun ya kano ka kenthai shwa pakan armet lane pun khun lamda kam pentip shwa sya ka population authority jongkari China la Kenya ka ba ka pen Kenyan bat ka hab jing sya pen sitom bat ban pendap ye ka ying ka sem kamlong ka basuk namar ka jingrem ki tiar gitar kabam ka diru ki bubun ki balong ki sniu bat ki balong bi bun stang ki dawai thok ka jingrong tu yagi khna ani kidnap bar ka jing penyap khamtam ye ki khnlung kenthai ka jing penmi ka China ya coronavirus hato kamdei ka jing thumu ban penduna ya ka jing pun preu ha ka parthai ka China kelas dang na laying ban le ya kani ka kam ban ngila ban ngiyo i ki babun ki jing tenju ki wan persya ya ka China hagini gisngi la ha ujumai naru ka khadar tarik Julai arjar arphau terter hagi babun ki jaka ha China sa ka jing silei na kawa yang je na ki lightly ki coach dam ki ba he kabala ban kata bat ka jing ju nong ka ba khrau ya ki snong ki thau ki nong ba ki badon ha silenter jong ka ni kawa badagi spa ngut ki min simbreu ki du e ya la ga jong ga jing im na ga jing silei jong ka ni kawa